aka jing ang nuot jong kini ki RCM ban penbet yo put sam henry ngong tang ko ba habangi penbet yo put sam ngilong shine na do masdang nang kalian yung district council ngin penbet kat kum ki put jong ki hima kasih tebat akabang ya keren menen ya yo alat ban ya keren bot chief minister jong ka Assam bot chief minister jong jela jong ngi yo ekalat bangin ya keren ngi pen snow bat ngaso don bab habang ayo ban rung hang tu kram sha khot ring ngarung ngaso balai bakadi ka khendo ngi de kitrai jong tu jaka ngarung bai bat ngayo kata kalat bangan pen snow chaki nomar balai nga kham tip ba mangai tu ka jaka ngala ayat man kisnong man ka area ngala ayat ngala alet man kiwa tedi hang ta ken ba ngap pen so thu yo chief minister jong ka Assam pat ngaong ba ngi ka district council na maki na kalian jong ki ong ba utaw constitutional boundary jong ki rai mangiru ka khasil sa autonomous district council ngi dan law jong constitutional boundary bala kadau shaya ka para arpau jong ka kharnet bahan riu jong ka constitution jong ka ri India ngi dan law jong constitutional boundary ka ba ka kadau shaya hang tu ba ka Khasi Autonomous District Council boundary kandai katkum ke boundary jongki Khasi states bat ngitip ba ka Khasi state ka Norman South Aimship kadai ka way na ki Khasi state ka badon hapo ka jingkudup ka jingpet jong ka Khasi Autonomous District Council bat ka wayru ka ba skog thamula hado kata kalong ba habang ipoy hang tu mangi kum ki nong nikmat habang ingkam shim syakot banya dan bentalang ni dap da kajing sosi hakaba ya barok ko ka tu ka jaka hang tu kila shu tho bet welcome to Lumpi hakaba nyemdan na ka tin ke jongi bangi tip ya ka tu ka jaka barok skata ka dei ka langpi bat na ka jingdan ka langpi na kalian jong ke Assam ki ai kata kerteng Lumpi ni so diaw ya ka tu ka wei ka mat bat ki pat ba nang shung shunang barok kila yo ilut menen ya ka tu ka jing wan jong ki dan hapadeng ka jing diaw ka jing artatin khamtam baro kitu ki area ki ba kini ki chief minister kila thmu ban leit ban pet en rei khamyo ban leit pet patang kawai ka sur nga shkwa ban pentip ba nakaliang jong ki patba nong shong shnong garo bat khasi ki garo ki badan chati sharum kila shim ba ya kawai karai hadin ba kini ki artadi ki jela kila form kita ki regional committee dabo buram omde banga keren ban kentho ka district administration re yangi ki try ni badai ki member badai ki leader jong tu ka area ba kila jiet ki pajma nong song shnong jongi bangi dei ki ta ki nom ikmat kum ki MLA ki MDC jong tu ka constituency tang bangi dei apa ka opposition tangka invitation ruki kam khat phimot ka tu bangalet song menen nang tu syuki stage dei bala khat haka kerteng jong ka syuki kam dei ka kerteng jong henry kadai ka jaka jongi ka langpi bat dei hakata ka nong rim bangatip bakat tu pat ba khasi garu ki mi menen namanta ka khendo ka siap bat dei na takadaw ba manga bat MLA nyong bai bakadei ka banta ka jongi ba ngidei bai banlet mar kadai ka jaka ka jongi kata kadi kawai ka jingsha ka ba ngisosi kum kinomi khmat jong constituency ba nakaliang jong district administration ka kam invite yangi ki MLA ki MDC ki bangi day mangi ki try ban pat ya ka kam hakata ka benta de ngidak do jingsosi hakawai ka benta ngasngau ka dan ka jing mentoy na marba kila ashim ya kawai ka rai ka ba ki ong ba ya barok kini ki kampen roy ki banwan hapo kini ki than ki ba ya kajaput barok ki kampan roy ki badai na po ki central government kum ki PMGSY scheme barok ki ong ba nang ne sakmat kim dei sho ban penthot nakalian jong Assam ki num penthot nakalian jong Meghalaya rung inum penthot kata ka di ke kawai ba lada kandan ka jing penthot mut badu nong dei pat ba dei habawan kini ki central scheme ki ong baik ba nang ne sakmat ngin ya ailat bangin ya try ki central scheme dang buon basakot ki project a konstitusi jongi ka athia bari cek PMGSY ke belasyak pensangye mentala jan arsnem tam tinginget ba dekat tu kajing kular jongki menen hakmat upat ba degi hajar menen hang tu inget ba kata kan dei bet kajing kular ke ba shisha hakaba ki pai ba nong song snong jong kitu ki than ki bomdon surok ki ba angnut banyo kata ka development
Ki ang nuot ban yo kata ka jingsup kali kawan kenyo shen ban yo I kata ka surok ha kapo ka shnong ka thau jongki. Kajing visit jongki kakum kajing shem kajongi kalong ba it might be kalau benong haki arbenta kawai kajing temu sisa ban solve the problem kabar kalau benong in a political way ban tang ban yo ya ka issue nam tak election ban wan te kini arbenta ban haka jing shem hi kajongi kajing kran jongki menen ro kalong hak takalan nara kidon sisa kajing temu timot kajing visit ki umde tang halampi anda ki able ek ki jaka ki beri ki mausikar ki umbali nang tare ki mau diang snam nang ta kini ki bangjeng kini ki area ki ba ha baka jing hiru ramalak por namar ba dengi sina kinu skim ba wana meghalia ro kimsha na kali ka asa kile ban stop but shwa bangin poi syakata ni haban tibro ika history jang jaka namar ba ka himanong mansahi nas bon snam kadon la ka jong hima but ka office jong karo kadon abuko for administrative convenience prior to undivided Assam kolong ba padio ka state Meghalaya Shwaka 72 ka office jong ka himanong mansaw kadon abuko balayo namar ba ka sok ka jan banle Guwahati banle ki kam hijam namtaka hima ka jongki tingin na pai syaka history ka ba iyo bakam tengah kilai posim ki khalar dalai ke jongi kile hado ute ulum kamakya balai kile ente namal ba ki pandai kran ye kam ki bakya ki sio ban meeting ta ka jaka kam ki bakya na da ka pana ti on kam bakya ti nak ta ka daw ka sami ka tu ka makya kan tenai penak pe ka tin kamakya asamis kamdan tenai ke shulang ba ki sim nak derive ba khasi or na penaruat kambakya ne kamakya te ka pot di sa kala jangai jong Meghalaya ande ngim sim la ong ba ai no do nang ta dei at least ka pot ka dem dei nakawa sim thikin sim nakawa sim thi ter kan kata e kawa ambrai ba de kawa tersong kan kanang bakan be pot usam jong te ka jeng le jong ki menen ki shiwan kran meeting kilit no without besting lan kampe ki jaka ki beran kam ki malapan kre akaliang jong ki sarkar ke jong ni panong ba pe kani disputed number pin kam shadow sham jan kiti thau er kam man toy number ba ka to kam de should disputed ndai ka jing kam jong asam ta ka long shabak panat ban resolve kani I kum ba kam I jenja so kum ya ka e ki om ki